Duna ya ka khat arngut ki riew paidbah ki layap hakapor baki bor pahara jong Pakistan kila siat ya kinong yakhi ha Pakistan occupied Kashmir POK kabasakhi ya kawai na ki jingkulmar ka bakraw tam ha kine ki snam baladam ki jingiakhih ki balas tang namar ka jingbomla jong ka sarkar ban pendep ya ki lai pratali ki jingdawa ba kongsan kila nang kala long ka jingiakhih ka ba kham he persya ya ki jingle palat jong ki sipai ka bala pelong ya ka te ka thain ban sakut ka jingiakhih ba khlam shong thai ka bala poi sha ka lais ngi lanter hagas ngi paleng kala pelong ya ki nong yakhi ba ki le persya bat ki sipai hadadial kadba ka sarkar kala pan hair state da ki hajar ngut ki sipai ban panjam ya ka te ka jingi kan an nalor ka Muzaffarabad ka jingkulmar kala puru sha ravala kot nilum vali bat shakotli karkum ka khubor la yathu bakidon sangut kinong yakhi kibala sha set yap ha Muzaffarabad sangut hadir kot bat arngut hadadial kumju arngut na kipuliru kila sha pniam nalor kata palat arspa ngut kibreu kila mynsaw kibabun na ki kidon ha jing stom ka bajur namar bun kidei kibala mynsaw da ki jing sha siat suloi Kita ki jingiakhih ki balai lam da ka Jammu Kashmir Joint Awami Action Committee kila pelong ya ka jingim ka ba sakut ha ka te ka thain ka ba don ka jing songs ear ka te ka jingiakhih ka dei ka jing dawa ban pendu no ya ki khat artli ki jaka shong dorbar assembly ha Pakistan occupied Kashmir bala bukar pang na ka banta ki nong petvir Kashmiri ki basa ha Pakistan ki weipat ki jing dawa ki kanthop ya ka jing pelai khajna ka jingai jingirap subsidi kum yaw atam maida bat ka boarding bat ka jing pendep ya ki kam penroy ki yew ki hat ki dukan bat ki kam khayi ha ki te gi thain kila khanglut nadu ba ki jingiakhih kila sedang ha ka arbuk ndai terik nai lur ki mobile internet bat ki landline ru kila khanglut ki dur ha ki social media ki pani bada ki hajar ngut ki nong yakhi persya kila kawang mau bat panhap ya ki container kit mar ki ba he kibala bu ha ki jingkeng ban khanglat ya ka jingiai paidbah jong ki ha Muzaffarabad ha ki waipat ki nong ba ki nong yakhi ki layai paidbah wat hapding ka jing penjari ya ki bor pahara da ki jing perta kum ki nong sanshar to husyar ngidei ka jingjot jong phe bat ka Kashmir ka dei ka jongi ngin rai ya ka jinglong joka ki jing perta ki long ki ba kongsan lesre ka dei ka sien ka banang kong ha ki post nam ba ki nong shong snong jong ka POK kitmu baik-baik ya ka sarkar Pakistan bat ya ki sipai jongka Menteri rang badu jongka Pakistan Shehbaz Sharif ulapan pauru ya ka jing sngukhia ka bajur halor ka jing sneo jongka jinglong jingman jongka sukasain ha Kashmir POK balabat da ka Pakistan kadba udang penyar ya ka komiti ya kran yesuk ban wat ya ka lat ban pengkut no ya ka jing yakhi bat jing umsnam bashir khai UPM Sharif ulah hukum ban pelong ya kejing toket ke bakhuj halor ke ke kam laong ka office jongu ha ka kerwo haba ka jinglong jingman kadang sakut hapdeng kijing jia ke ba sapreng state menteri rang badu ka Pakistan Shehbaz Sharif ulah ong ba ka sarkar kalong ka bala kre ban veng ya kijing e bat ban thau ya ka komiti ya kren man wat ya ka lat jing pen bai ka basu ka basain haba karpat ban penne ya ka suk kasan Sharif ubadang syong syuti ha London hadin ka jinglek jingo jong usha US ulap tha ya kitanat pahara bakin long ki ba perking bat ban long ki ba yaisha ya kinong yakhi ha ka juka por Nasir Aziz Khan ubadai unong ai kitin jong ka United Kashmir People's National Party UK PNP ula karpat ya ka United Nation bat ya ki ri ka partai bakin tuklar kerki haba kren ha ka jingelang ka bahan riew jang ka United Nation Human Rights Council ha Geneva ukhan ulama ham ya ka jinge jong ka jinglong brew ha ka POK Pakistan occupied Kashmir bat pankan mau ya ki ri ki balong dekhot ya ki jingkit khli jong ki karkum ka jingete balayate ha ka perthai kane ka jingkra ka long hadin ka jingja bas ngosi ha ka tayo baladam ha Khyber Pakhtunkhwa hakaba laiphongut ki riew paidbah ki layap hagijing hiat ma ling suan jong sipai sun jong ka Pakistan